Jong phi ïa ka MP election ïong. Ai ka jingkyrshan ïa ka MP jong ngi. Hooid, nga kynmaw ha ka jingïaid lynti ka jong ngi na ka bynta ka MP election. Lada shibun ka jingkren beiñ, lada shibun ka jingkynthoh bad ka jingpeit poh ïa ka Voice of the People Party. Oh, bun kiba la ong khamtam ki party ba synshar ha kane ka jylla jong ngi, ki party ba sngew donbor, ki party ba sngew ba ki long ki party ba riewspah. Ki da kren beiñ, ki ong, oh, phin phah ïa u Prah Marwei, phin ïa u Prah Marwei. Nga tharai phi ïohsngew ïa kata, ne ong shu thaw na. Bad phin don ruh phi ïohsngew, don ne ba kham kren beiñ, ki ong, lada phi phah ïa u Prah Marwei shapoh Delhi, tang ban shong hapoh kyndong ban shu bam sohot. Haduh katta ki peit poh ïa uta u kyrtong jong ngi ha katu ka por. Hynrei na ka liang ka jong ngi paidbah, ngi ong ngi tip haba ngi wan sha u paidbah. Namar kumba ngi ong, ka party ka jong ngi ka dei ka party, nga sngewsarong paidbah, ka dei ka party ka jong ngi ka dei tang ka party kaba don ha ka ïa kata kaba ngi ong ktien phareng ka vision, lane kata kaba ngi ong ka jingïohi jngai. Namar ka jong ngi ngim ïohi tang san snem. Ngim ïohi tang san snem. U briew lane uta u nongïalam uba ïohi tang san snem u dei uta uba ngi ong u politician. Hynrei na ka liang ka jong ngi ngi ong kein ïoh, ngi la sei bun ki politician la bun tylli ki snem ba ngi i ba ka jylla ka jong ngi kam poi sha sha. Ka dei ka por paidbah, na ka bynta jong nga jong phi ban sei ïa kita ki nongïalam, ban sei ïa kita ki nongthaw aiñ kiba don ïa kata ka jingïohi jngai lane kata kaba ngi ong ka vision. Bad ka party ka jong ngi, nga ong, nga sngewsarong ba ka dei tang ka party kaba don ha ka ïa kata ka vision, kaba don ha ka ïa kata ka jingïohi jngai. Bad ka vision lane ka jingïohi jngai jong ka party ka jong ngi ka long ban pynbha pat, ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur ïa kane ka jylla ka jong nga bad ka jong phi. Bad paidbah, haba ngi wan hapdeng jong phi tu ka por ngi ong, ngi tip, haba ngi wan ban pan ïa ka jingkyrshan jong phi na ka bynta u MP uba ngin sei na ka jaitbynriew ka jong ngi ban phah shapoh Delhi. Wat la kiwei ki peit poh, ki kren beiñ ïa ngi paidbah. Hynrei na ka liang ka jong ngi ngi ong ngi tip bad ngi shai. Namar ngi tip shaduh ngin ïalam ïa u paidbah. Ym kum kita kiwei pat ki political party kiba shu ïalam matlah ïa u paidbah. Ki tip tang kumno ban pynbit, ban pynbiang ïa lade, ïa ka ïing ka sem jong ki, bad tang ïa kita kiba hajan bad syndah jong ki paidbah. Hynrei ka Voice of the People Party ka ong, ngi tip, ngi tip shaei ngin ïalam ïa u paidbah jong ka ri kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi. Bad haba ngi sei ïa u MP tu ka por paidbah, ngi ong ngi tip, haba ngin phah ïa u MP na ka jaitbynriew jong nga jong phi hangtei hapoh Delhi, wat la kiwei ki peit poh, ki kren beiñ ïa ngi, hynrei ngi ong ngi tip ba ngin phah ïa une sa shisien pat u ban khlieh ïa ka nam ïa ka burom jong ka jaitbynriew hangtei hapoh Delhi. Namar ngi la ïohi paidbah, ngi la sakhi da ki phew phew snem, ki 15, 20, 25 snem paidbah, kynjah ka Parliament. Oh, poisa ba ka ri India kam ithuh shuh ïa ngi kum ka jaitbynriew. Namar kata kaba ngi phah paidbah, ba ka la poi shatei, kim lah tang ban kren bad kim ju kren, ban kren na ka bynta ka jingeh ka jong nga bad ka jong phi hangtei hapoh Delhi. Hynrei ngi sngewkmen paidbah, namar ngi ong, wat la kiwei ki peit poh ïa ngi, dei ka Voice of the People Party ka ong, la ngi don marwei, la ngi bun, hynrei ngin pyndep hok ïa ka kamram kumba la pynshet ïa ngi da u paidbah. Bad kum ka party ngi ong, ngi sngewthuh ba ngi dang sdang, ngi sngewthuh kam dei ka lynti kaba suk, ka dei ka lynti kaba eh. Ngi hap ban ïa mut, ngi hap ban mad shibun ki jingeh paidbah ha ka jingïakhun ka jong ngi. Bad haba ngi sei ïa u MP, ngi tip u dei u marwei hangtei hapoh Delhi. Hynrei ngi pynkynmaw ïa ka jingong jong uwei na ki myllung kiba khraw jong ka jaitbynriew, u myllung S J Duncan. Ha kawei na ki poetry ki jong u u ong ba ka jingkhlaiñ kam shong ha ka jingbun briew. Ka jingkhlaiñ kam shong ha ka jingbun briew, hynrei ha ka mynsiem ba shynrang. Ka jingkhlaiñ kam shong ha ka jingbun briew, hynrei ha ka mynsiem ba shynrang. Kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party paidbah, lada ngi don marwei, ngi don arngut, ngi don sawngut hapoh Assembly, hynrei paidbah ngi ong, ngi don ïa ka mynsiem ba shynrang ban ïakhun na ka bynta ka jingeh jong ka jaitbynriew, ban rah ïa ki mat ki issue kiba ktah ïa ngi kum ka jaitbynriew. Bad paidbah phi ïohi, u MP uba ngi la sei paidbah u la pyndep hok ïa ka kamram. Bad haba ngi la phah hapoh Delhi paidbah, u la kren, u la rah pat shisien ïa ka nam bad ïa ka burom jong ka jaitbynriew hangtei hapoh Delhi. Wat ha ka sien kaba nyngkong u ïoh lad, wat ha ki por ba khyndiat paidbah, u la rah ïa ki mat ki jura kiba donkam jong ngi kum ka jaitbynriew hangtei hapoh Delhi. Bad phi i paidbah, ym tang ba u kren haba ïoh ïa ka lad hangtei hapoh Parliament. Dei kumba ngi la ong ba ngin sei ïa u MP uba mynta uban kyndang ïa ki central ministries kiba pher bapher hangtei hapoh Delhi, bad kumjuh ruh ïa ki central institutions ki office treikam jong ka sorkar India kiba don hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Bad ïa kata paidbah phi ïohi ba pyndep hok ïa kata ka kamram. Bad ngi dei ban sngewbha bad nga tip skhem paidbah, kane ka nang pynskhem, ka nang pynskhem ïa ka jingngeit, ïa ka jingshaniah ka jong phi ha ka Voice of the People Party. O ka party ka jong ngi, kumba la ong, ka dei ka party kaba dang khynnah bad kaba dang khyllung tam na baroh ki political party hapoh kane ka jylla ka jong ngi. Dei kaba sngewtynnat pat paidbah. Kane ka party ym dei ka party ka jong ngi. Kane ka party kam dei ka jong tang ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Hynrei kane ka party ka jong nga bad ka jong phi. Ba kane ka party ka jong nga bad ka jong phi paidbah ka la shu thied ha man la kiwei pa kiwei ki shnong, la ka long ha sor, la ka long ha khapsor, la ka long sha jaka nongkyndong, la ka long sha jaka khappud bad ka ri Bangladesh, la ka long sha jaka khappud bad ka jylla Assam paidbah. Kane ka party ka jong ngi ka la shu thied ha man la kawei pa kawei ka shnong. Hynrei paidbah ngi ong kum ka party ngi la angnud ba kane ka party ka jong ngi paidbah kan la shong ha man la kawei pa kawei ka dohnud bad ka mynsiem jong uwei pa uwei nongshong shnong jong kane ka jylla. Bad nga mar patien paidbah ba kane ka party ka jong ngi kan ïoh jaka hapoh ki dohnud bad ki mynsiem ki jong phi. Bad haba ka long kumta paidbah, khlem mar patien ka jingkyrmen kan wan na kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong nga bad ka jong phi. Namar ngi donkam paidbah kyrkieh kyrkieh ïa ka jingkylla ba kan wan ha kane ka ri kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi. Ngi la ïohi paidbah kumno kita ki political party kiba pher ba pher kiba la synshar ha kane ka jylla ka jong nga bad ka jong phi, kiba u paidbah u la pynkup ha ki ïa ka bor. Paidbah, haba ngi kyrteng dien pat kum ka jylla, 53 tylli ki snem ngi la ïaid. Hynrei kat nang mih na uwei u snem sha uwei pat, na kawei ka election sha uwei pat, ka shu kut tang ha ka jingbabe. Ka shu kut tang ha ka jingbabe. Bad ka jylla ka jong ngi ka la nang hiar arsut ha ki bynta baroh jong ki bynta kiba bun ha kaba ïadei bad kane ka jylla ka jong nga bad ka jong phi. Ngi sngewlehraiñ ban ong paidbah ba kine ki nongshong shnong jong kane ka jylla Meghalaya, jong kane ka ri ka jong nga bad ka jong phi. Balei ngi sngewlehraiñ? Namar ïa ka jylla ka jong nga bad ka jong phi ym shym la bna da ki nam kiba bha paidbah. Hynrei la bna pat da ki nam kiba sniew bad kiba pynjah burom ïa ngi kum ki nongshong shnong jong kane ka jylla. Balei nga ong ïa kata? Ym dei ba nga thaw ma nga paidbah. Hynrei paidbah ngi ïohi lyngba ki report kiba pher ba pher paidbah. Na kane ka jylla ka jong ngi ka bat ïa ki nam ki kyrdan kiba shapoh bad kiba pynlehraiñ ïa ngi kum ki nongshong shnong. O la tip ïa ka jylla ka jong nga ka jong phi kum ka jylla kaba bamsap tam hapoh ka ri India baroh kawei. Bad kane ka jingshisha wat la ka mih na ki shyntur jong u Home Minister u Amit Shah, hynrei kane ka jingshisha kata nga kubur. Bad ym tang kata, ka jylla ka jong nga ka jong phi paidbah kynmaw, ka dei kawei na ki jylla kiba duk tam hapoh ka ri India. Bad kane ka jylla ka jong nga bad jong phi paidbah, haba ïadei bad ka pule ka puthi jong kine ki khun ki kti ki jong nga bad jong phi paidbah, ha ki bynta baroh haba peit ïa ka pule ka puthi, ka jylla ka jong nga bad jong phi ka don sha trai duh. Nangta ba ngi peit ïa ka koit ka khiah, kynmaw ngi ba donkam bha ka pule ka puthi bad ka koit ka khiah. Kita baroh artylli paidbah ki don sha trai duh. Ong ïa pha sha ka kam rep kam riang, mano ban kham suk kham bha ban ïa nga, lait na phi ki paidbah shane kiba im na ka rep ka riang, na ka ri jingri paidbah. Hato ngi i ba ka sorkar kan wan ban ai ka jingïarap, kan don kata ka mynsiem ban ong ba ngi don shisha ban don bad kita ki nongrep, ban sngewthuh kumno ban ïarap ki nongrep. I paidbah, nga tharai phi sngewthuh kham bha ma phi. Mo, wat ha kam rep kam riang ka jylla ka jong ngi ka don sha trai duh. Kat shaba phai paidbah, ka jylla ka jong ngi ka don sha trai duh. Dei namar kata nga ong ka la donkam ka jong ngi ban pyrkhat thymmai noh, ban ngi sngewkmen paidbah, ba kum ka jaitbynriew ngi sngew ba ka long kaba don bok. Namar ha ka por kaba kum kata jong ka jingduh jingkyrmen, ka mih ka Voice of the People Party, ka party prah, kaba ka nongrim ka jong ka ka don ka nongrim kaba skhem, bad ka nongrim kaba dei tang kane paidbah kaba lah ban khlieh pat ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong nga bad ka jong phi. Ka nongrim ka jong ngi kum ka party don tang artylli, bad kine ki artylli ki nongrim paidbah kiba lah ban khlieh pat ïa kane ka jylla ka jong nga bad ka jong phi, kaba lah ban khlieh pat ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi. Ki artylli ki nongrim paidbah kaba ka Voice of the People Party ka la wan, bad kan wan mynta bad kan ïai wan paidbah haduh ba kan da long doh long snam ha man uwei pa uwei nongshong shnong jong kane ka ri kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi. Artylli ki nongrim, artylli ki nongrim. Kaba nyngkong paidbah ka dei kata kaba ngi ong kum ka party ngi kwah ban wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid kaba suba. Ym don da kawei pat ka lynti. Lada phi ong ba ka don, te ïathuh ha nga. Lada don na pdeng jong phi ba ong ba dang don da kawei ka lynti, te ïathuh ha nga. Ngan sngap lada kata ka lynti ka long shisha ne em. kaba lah ban khlieh pat ïa ka ri bad ka jylla, ka ri ka ïing ka jong nga bad ka jong phi. Nga ong paidbah, kam don, kam don na kawei pat. Lait na kane ka nongrim bad lait na kane ka lynti ba ka Voice of the People Party ka kwah ban wanrah paidbah, ka kwah ban wanrah. Lada donkam ban pyndait ha kane ka imlang ka sahlang bad ki bynta baroh jong ka jingim ka jong ngi ha kane ka jylla, kane ka ri ka ïing ka jong nga jong phi paidbah, kynmaw, ngi hap ban wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid kaba suba. Lada nangtei na jrong ka la beit paidbah, kynmaw, shaduh shapoh kan beit thoi. Hynrei haba la kynriang nangtei na jrong, kan nang poi shapoh, kata nang kynriang. Oh, ka long kum ka longïing paidbah. Ba ngi kren ïa ka jylla, kynmaw ka jylla ka long kum ka longïing, ban pynsngewthuh ïa phi. Lada u kpa jong ka ïing u long uba tip briew tip Blei, oh, uba tip ïa ka kamai kajih, ngin peit tang ïa ka ïing, ba ngi rung ha ka ïing tang na phyllaw paidbah, la ithuh ka longïing kaba kumno. Dei ne em dei? Hynrei haba u kpa jong ka ïing u long bym don ïa ka jingkitkhlieh, uba buaid haduh mynstep haduh da miet, u bym tip ïa ka kamai ïa ka kajih, paidbah, da kaba burom, mo, ngin lap bun kum kita ruh ki imlang sahlang ka jong ngi. Ngin tang shu rung paidbah, na bar na phyllaw jong ka ïing, ngi la ithuh haba peit ïa kata ka longïing. Bad ha kajuh ka rukom paidbah, haba ngi peit ïa ka jylla ka jong ngi ruh, mo, ka long ha kajuh ka rukom. Lymda ngi ïoh ïa ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh bad kiba tip briew tip Blei bad kiba sngewthuh, bad kiba sngewthuh ïa ka jingeh ka jong u paidbah, nga ong, ngin dang ïa mad ïa ka jingeh nangne shakhmat kham palat bad ïa ka jinglamah baroh shi katta. Hynrei nga tip paidbah, phin pdiang bad phi la dep pdiang ïa ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Ngin wanrah pat ïa ka synshar khadar kaba khuid kaba suba, kaba long ka jingkyrkhu na ka bynta jong nga jong phi bad khamtam na ka bynta ka pateng ka lawei jong ki khun ki kti ki jong nga bad ki jong phi. Kata ka long kaba kham donkam paidbah. Bad ka nongrim kaba ar jong ka party ka jong ngi ka long ba ngi na ka liang ka jong ngi ong, kaba ïadei bad ka hok longtrai, kaba ïadei bad ka hok longtrai jong ngi kum ki trai ri trai muluk, la ka long ka khyndew ka shyiap, ka ktien ka thylliej, ka bam ka dih, ka coke ka sem, bad wat ka jingngeit ka jong ngi paidbah, ïoh lano lano ngin ym ïa peiñ ïa kata. Namar lada la duh ka hok longtrai ka jong ngi paidbah, ym don jingmut shuh ban ïakren. Ka mut ka jaitbynriew ka la jah, ka jaitbynriew ka la jah. Bad ïa kata ngi ong ngin ym ïa peiñ lano lano. Kine ki artylli ki nongrim jong ka Voice of the People Party. Bad ngi lah paidbah, ngi lah ban wanrah ïa kata ka synshar khadar kaba thymmai ha kane ka jylla ka jong nga ka jong phi. O, ngi tip ha ki por bad ki snem kiba leit noh, ha ka por election, ïa u paidbah shu kheiñ beit kum u ñiut, ïa u paidbah shu kheiñ beit tang kum u mar u mata, ïa u paidbah shu kheiñ beit tang kum ki mrad ki breng, kum ki masi ki blang, ki syiar ki han, kumta ter ter paidbah, ba shu lah ban khlieh da ka dur. Bad dei namar kata daw paidbah, ka jaitbynriew ka jem daw. Dei namar kata daw ka shaba ngi phai, ngi don tang kaei kaei baroh kaba ngim sngewsarong ïa la ka jong ka ri, ïa la ka jong ka jylla. Teng teng ngi peit jawdud haba ngi mih na la ka jong ka jylla ban leit sha kawei pat ka jylla paidbah. Nga dei uwei ba nga ïoh ïa ka lad ban leit sha kiba bun ki jylla. Teng teng nga sngew jawdud haba nga peit ïa kiwei pat ki jylla hapoh ka ri India. O, ki la nang kiew, ki la nang shim pass ïa ngi, katba ym nang la wan phai sha ka jong ka jylla paidbah. Nga i pangnud, mo. Shu long noh ba ka dei sha ka ri kaba U Blei u la kyrkhu kyrpang paidbah ka ri ka jong ngi. Mo, ka mei mariang ba la long lypa ka jingkyrkhu jong U Blei, jingkyrkhu jong U Blei. Dei ba peit hi ïa ka roi ïa ka par, ym don ei ei paidbah. Ka jylla ka jong ngi. Ba ngin skhem paidbah, ai ka jingshisha kaba radbah ha kane ka kynti kaba mynta sa shisien. Kynmaw, ka VPP, ka VPP ka dang don hapdeng jong ka jingïaleh. Ka dang don hapdeng ka jingïaleh. Ka VPP ka dang don hapdeng jong ka jingmareh thong. Kam pat poi sha ka thong. Bad mano ban poi ïa ka VPP sha ka thong? Dei ma phi paidbah ban poi ïa ngi sha ka thong. Bad ai ba ka thong jong ka VPP kan dei ka thong ruh ka jong nga bad ka jong phi iwei pa iwei. Ka thong jong ngi kum ka party ka long ba u 2028, ym dei ban tip, u 2028 ha ka election sha ka Meghalaya Legislative Assembly, sha ka ïing dorbar thawaiñ jong ka jylla ka jong ngi paidbah, 2028 kan dei u snem jong ka Voice of the People Party. Bad ngin pynthikna, ngin pynthikna ba ka VPP ba u prah kum synshar ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi. Kata dei ka thong jong ka VPP. Bad ngim dei ban bakla lynti paidbah, bad ngi sngewnguh ngi ïoh ïa ka kabu ksiar kaba mynta. Ka wan ka MDC election paidbah, ba kane ka MDC election kan ïathuh shai kaei kaban wan ha u 2028. Ba lada u prah u sar ha baroh artylli ki District Council ha kane ka kynti kaba mynta paidbah, ngi sngewthuh ngin shu ap, ngin shu ap Tang ïa ka 20, 28 ngin ym khih na ka VPP. Ngin shu ap, ngin ïaishah ba u 20, 28 un dei u snem ka jong nga bad ka jong phi kata. Ngi wan na ka jong phi ïa u por hangta ka election MDC. Hooid, haba ngi jied ïa u MP, ngi dei ban tip uwei u MP. Kaei ka kamram jong u MP. Haba ngi jied ïa u MLA, ngi donkam ban tip uwei u MLA bad kaei ka kamram jong u MLA. Bad ha kajuh ka rukom paidbah, ha ka kynti kaba mynta, haba ngi wan khmat jong phi ban ong, ai ka jingkyrshan ïa ka party ka jong ngi, ai ka jingkyrshan ïa une u samla rangbah uba ka party ka la sei ban mih khmat na ka bynta jong phi hangtei hapoh Khasi Hills Autonomous District Council. Phi dei ban tip paidbah kaei ka kamram jong u MDC jong phi hadien ba phi la jied ïa u. Bad kaei ka District Council ruh ngi donkam ban tip bad ngi donkam ban shai paidbah. Ngi donkam ban shai. Kane ka VPP haba ka wan ban tyrwa ïa ki kyrtong ha khmat jong phi paidbah, ngi nud ban kular tang artylli kiei, artylli kiei. Ha kajuh ka rukom, une u kyrtong jong ngi ba wan khmat jong phi paidbah u nud ban kular tang artylli kiei. Kaba nyngkong ka long ba un pyndep hok ïa ka kamram kaba phi la bynshet ha u. Kaba nyngkong ka long ban ïasaid na ka bynta ka jingeh ka jong phi hangtei hapoh District Council. Bad ïa kata un pyndep hok. Bad ngin pynthikna ban pyndep hok ïa kata. Bad kaba ar paidbah, na ka liang ka jong ngi ngi ong ba une u kyrtong bad ka VPP ka nud ban kular ïa u paidbah ka long ba kano kano ka bhah, kano kano ka skim kaba wan lyngba jong u MDC, shispah na ka shispah kan dei ka jong u paidbah. Wat tang shi tyngka lane shi naya ngin ym shim paidbah. Tangba wat nym khmih lynti than ïa u MDC, no? Namar u MDC kam don kata ka fix MDC scheme. Ka shong, lada wan ka pisa na sorkar jylla, la ïoh. Da wan ka pisa na sorkar India, la ïoh. Don ki por bun ïoh. Ym kum ki MLA, MLA te la fix, ka don ka MLA scheme. 2 klur shiteng. Nangta u MP don fix, kata ka MP scheme kaba 5 klur ha ka shi snem. Dei na ka MDC paidbah wat nym khmih lynti than. Ka don ka por ba ka wan, ka don ka por ba ka don, ka don ka por ba kam don. Bad haba ka don paidbah ngin pynthikna ba shispah na ka shispah kan dei ka jong u paidbah. Kita dei ki artylli kiba ngi nud ban kular hapdeng jong phi kum ka Voice of the People Party. Bad kane ka election MDC paidbah ngi donkam ban shit, ngi donkam ban shai. Shai paidbah ba kaei ka District Council. Kaei ka District Council. Shuwa ba ngin phah ïa une u samla rangbah shapoh District Council, ngi la sngewthuh kaei ka kamram jong une, ngi la pynshai ha khmat jong phi. Hynrei mynta pat paidbah ngi donkam ban tip kaei ka District Council. Mo? Lem kumta ka long kumtu, long kumtu u briew. Mo, uba kwah ban buh driver ban pynïaid kali ïa u. Haba khatduh, mo, u ai u shabi ha uta u driver u bym don ïa ka license bad u bym nang ban ñiah kali. Mo, don trai ba ïa kata? Ym don, mo. Haba ngi buh driver kumno ngin pynthikna ba utu u driver ban ñiah ïa ka kali jong nga u dei ba nang ban ñiah bad ba don license. Lada ym dei kumta kan buh ka jingma, kan buh ka jingma. Ym tang utu ba ñiah, hynrei wat ïa kita kiba shong paidbah. Dei namar kata nga ong hangne ruh, haba ngi jied ïa u briew ngi donkam ban tip uba lah, uba kot. Bad ha kajuh ka rukom ruh ngi dei ban tip kaei ka District Council. No? Ka District Council nga kwah pynkynmaw ha khmat jong ngi paidbah. Kum ka jaitbynriew nga ju pynkynmaw kat shadei ïa ka history jong ka jaitbynriew. Nga ong shuwa jong ka 1947 kynmaw. Ma nga bad phi kum ka jaitbynriew ngim pat dei ki nong India. Ngim dei ki nong India. Ha shuwa jong ka 1947. Dei hadien jong ka 1947, 48. Hadien ba ki dohlieh ki la mih noh na ka ri jong nga jong phi. Bad ki la ai ngi ki jingjied lai tylli. Lane ngin ïasoh bad ka ri India, ne bad ka East Pakistan, tu ka por mynta ka la dei ka ri Bangladesh, lane ngin long independent, ngin long laitluid kumba ngi long shuwa ba ki dohlieh kin wan sha kane ka ri. Bad kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi. Hynrei paidbah ngin ïa kren kumba ka history kan batai, kita ki nongïalam ka jong ngi ki la rai ban pynïasnoh bad ka ri India ha u snem 1947, 48. Balei nga ong 48? Namar ki don ki hima Khasi ki dang ba dang pynïasoh bad ka ri India haduh u snem 1948. Wat lada ka ri India ka la ïoh ïa ka jinglaitluid ha u snem 1947. Bad dei naduh nangta paidbah ngi la kylla long ki nong India. Hynrei ngi sngew ba kita ki nongïalam ki jong ngi kiba ha shuwa, kita ki khraw pyrkhat, ki heh jabieng, ki rangïatai, ki rangïasat, paidbah, kiba kum ka jaitbynriew ngi sngew donbok ba ki don kita paidbah kiba ïohi jngai ïa ngi kum ka jaitbynriew, kiba sngewthuh lada ngi pynïasoh bad ka ri India kumto kumto khlem kiba ki aiñ kiba ïada ïa ngi paidbah, ka mut kan buh ïa ka jingma ïa ngi kum ka ri bad ka jaitbynriew. Dei namar kata ka daw paidbah ngi sngewthuh ïa u Bah Joe ba ngi khot ïeit, ka dei u Reverend J J M Nichols Roy, u dei u rangbah paidbah uba la leit ban ïasaid na ka bynta jong nga jong phi hangtei hapoh Delhi Hapoh kata ka Constituent Assembly. Kaei kane Constituent Assembly pat? Kane Constituent Assembly ka dei kata ka ïing dorbar ba thaw kyrpang. Mar shu ïoh laitluid ka ri India bad ki la shim ïa ki nongmihkhmat na kylleng kylleng ka ri India ban shong hangtei ban pyrkhat ïa ka lawei jong ka ri India ba la thymmai bad ha kajuh ka por ruh pat ban wanrah lane ban shna ïa kata ka riti synshar lane ka Constitution of India. Dei hangta u Reverend Jitendra Mynsiem u la ïoh ïa ka lad ban leit ban pynsngew, ban ïasaid, ban pynïoh ha ngi kum ka jaitbynriew, kum ka jaitbynriew rit paid sha ka thaiñ lam mihngi jong ka ri India. Ban pynïoh ïa ka aiñ kaba dei la kyrpang na ka bynta jong nga jong phi. Kam dei ba suk paidbah na ka bynta jong u. U don shibun kiwei pat ki nongmihkhmat na kylleng ka ri India kiba pyrshah ïa ka jingdawa ka jong u. Dei ba haduh u la lah ban pynkohnguh bad khamtam u la lah ban pynkohnguh ïa u Doctor B R Ambedkar kum u chairman jong ka drafting committee. Bad ka khyrnit kaba hynriew, ka khyrnit kaba hynriew lane tang ngi ong pynpyrshah ka Sixth Schedule to the Constitution of India ka la rung kluk hapoh ka riti synshar jong ka ri India. Bad dei nangta paidbah ngi sa ïoh ïa kane ka District Council kaba ngi wan hapdeng jong phi mynta paidbah. Kaba long ka stieh na ka bynta jong nga jong phi kum ka jaitbynriew. Kaba long ka stieh, mo. Ngim dei ban sngewthuh bakla. Lada phi peit ka District Council paidbah, ha por ba ngi nang don bad ka jylla Assam, ka District Council ka dei kaba don bor bad kaba khlaiñ bor haduh katta, mo. Ba wat ka aiñ ba la pyni na ka Parliament, nangta napoh ka sorkar Assam ruh, ym lah ban pyntreikam sha ki District Council lym la ïoh ïa ka jingmynjur na ki District Council. Dei kata paidbah ka dei hashwa ba ngi ïoh la ka jong ka jylla. Hadien ba ngi la ïoh ïa la ka jong ka jylla paidbah, ka District Council ngi la synshar hi da lade lade. Hadien ba ngi la ïoh ïa ka jylla, ka bor jong ka District Council kaba bun la mait noh, la mait noh. Bad ka don step khyndiat ka bor bad ka iktiar ka jong ka. Hynrei wat la katta paidbah, itai i bor bad i iktiar iba khyndiat jong ka District Council, lada pyndonkam hok ïa ka paidbah, ka long ka jingkyrkhu na ka bynta jong nga jong phi kum ki trai ri paidbah. Nga sngewbha wanrah tang uwei u nuksa, don shibun, namar ka por kam shah, ngan wanrah tang uwei u nuksa ban pynsngew ba kumno ka District Council ka long ka stieh na ka bynta jong nga jong phi. Ngan wanrah tang uwei u nuksa. Kine ki District Council hapoh Meghalaya ki don lai tylli. Ka Khasi Hills, Jaintia Hills bad ka Garo Hills Autonomous District Council, don lai tylli. Bad kine baroh lai paidbah, baroh lai ki la pass ïa kata kaba ngi ong, ki la wanrah ïa ka aiñ kaba ngi tip kum ka Trading by Non-Tribals Regulation. Bad kaei kane ka aiñ? Kane ka aiñ, kane ka aiñ kaba ïada kyrpang ïa nga ïa phi kum ki trai ri trai muluk ha kaba ïadei bad ka kamai kajih, ka trei ka ktah ka jong nga ka jong phi paidbah. Bad katkum kane ka aiñ ka ong ba uno uno bym dei trai ri trai muluk, ba shabar na ka ri ka jong ngi, shabar na ka jylla ka jong ngi, um lah ban shu wan ban trei ban ktah ban kamai ban kajih katba mon hapoh kane ka ri ka jong nga ka jong phi. U donkam ban ïoh ïa kata ka trading license. Ba lah ruh ban ai pat ïa ka trading license ïa kita kiba dei ki trai ri trai muluk, tang ïa ki kam kiba ngi ngim lah ban trei. Kata dei ka trading license. Hynrei paidbah, 53 tylli ki snem ngi la ïaid, 53 tylli ki snem. Haba peit lang paidbah, haba kyrteng dien lang, haba peit kaei kaba jia. Leit shapoh sor Shillong paidbah, shong taxi. Pyrshang ban shong taxi. Bun sien phi ïakynduh kita kiba ñiah taxi, kim dei shuh ki para doh para snam ki jong nga jong phi. Dei kam dei? Ym dei tang kata, phi leit hapoh Ïewduh, ka ïewkyntang jong ka jaitbynriew. Paidbah, ynda phi leit hapoh Ïewduh, 70 na ki spah ki longtrai kim dei shuh ki para doh para snam ki jong nga jong phi. Bad ïa ka ïew naduh hapoh Ïewduh, naduh dukan kiba heh, kiba kham rit, bad wat kiba shong hapoh madan paidbah, la knieh ïa ka pliang ja ka jong nga jong phi da kita kiba nabar jong kane ka ri kaba ïeit ka jong nga jong phi. Te ka jingkylli kaba ngi donkam ban kylli, shaei ka District Council? Ka la pynmih ïa kata ka aiñ naduh mynshuwa. Balei kita ki aiñ kim treikam paidbah? Ngi donkam ban buh ïa u dak jingkylli. Bad paidbah, haba ngi buh ïa u dak jingkylli ngin lap bad ngin sngewthuh ba ka District Council ka la fail na ka bynta ban ïada, na ka bynta ban long ka stieh na ka bynta jong nga jong phi. Bad dei na kata ka daw paidbah, ngi sngewkmen pat kum ka party ba ngi don ïa u President rangbah jong ngi, Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Ha u 2014 u bat kum CEM tang hynriew bnai, tang hynriew bnai. Kine ki MDC kiba mynta paidbah kiban wan pan vote biang na phi. Na ka bynta kine ki MDC election kiba mynta, ki la shong, ki la bat palat ïa ki 5 snem, haduh 6 snem. Bah Ardent shong tang hynriew bnai, tang hynriew bnai. Shong hapoh kum CEM jong ka District Council. Hynrei hapoh hynriew bnai paidbah, une u nongïalam jong ngi u la pynbeit, u la pynryntih, u la pynkhuid ïa ka Ïewduh ban pynlong ïa ka kata kaban ai ka lad kamai kajih ïa ki para doh ki para snam ki jong nga. Ym dei ba ong ma nga. Sa leit paiew sa kynduh ïa ki nongshong ïew, paiew ki ba bun, kin sa batai ïa phi ïa kaei kaba une u riew rangbah u la leh na ka bynta jong ki ha ki 6 bnai, tang 6 bnai ba u bat kum CEM jong ka District Council. Bad ym tang kata paidbah, ha ki 6 bnai kaba u long kum CEM, wat tang kawei ka trading license, mo, khlem ai sha kita ki bym dei ki trai ri trai muluk paidbah. Kata ka dei ka Voice of the People Party. Ngi ïong pynkhuid bor ïa ngi mynta paidbah. Pynkhuid bor. Hooid ngi tip ba ka District Council ka bor bad ka iktiar ka jong ka long tang khyndiat. Tang khyndiat. Ngim nud ïa ban ïakob bad ka sorkar jylla. Ka sorkar jylla ka nang katkum ka riti synshar lane katkum ka Constitution of India. Ym don kawei pat ka bor kaba khlieh duh ha ka jylla ka jong ngi lait na ka sorkar jylla. Bad mynta ngi don ïa ka MDA 2 kaba ïalam na ka NPP, la ïarap na ka UDP lem bad kiwei pat ki political party. Paidbah, kata ka dei ka bor ba khlieh duh ha ka jylla ka jong ngi. Ngi ïong mo phah ïa u prah ba District Council, wat tang i bor iba khyndiat paidbah, ngin pyndonkam hok ïa i bor i iktiar ba kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong nga bad jong phi ki pardoh ki parasnam. Bad ha kajuh ka por paidbah, u prah u leit hapoh District Council, kumba ngi ong ngin wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid kaba suba. Ngin rung hapoh District Council bad ngin pynkhuid bad ngin weng ïa kata ka bamsap bambong kaba don hapoh District Council. Wat ong paidbah, hooid ngi kren ngi ong ngin pynkhuid nangtei na jrong. Ngin pynkhuid nangtei na jrong. Paidbah ngi ong naduh ka sorkar jylla, tangba ngin hap ap haduh 28 kata. Dei mynta paidbah ngi don ïa ka kabu ban pynkhuid shuwa napoh District Council. Te paidbah, ha kine ki sngi, dang kine ki sngi, dang kine ki bnai, dang kumba shi bnai eh paidbah, ka la mih lai tylli ki report na kata kaba ngi ong ka CAG. Lane kata kaba ngi ong hapoh Shillong ka don ka office jong ka, te ka DC office, ka AG office. Kato dei ka Controller Auditor General of India, kato ka office. Bad kato ka office paidbah, ym dei ba shna mynno, ym dei ka wan napoh ka Constitution of India, ka dei constitutional body. Ba la buh khnang ïa ka, ïa ka AG office lane ka CAG, ba kan peit ba ka pisa paidbah ba ka mih, dei ba pyndonkam hok ïa ka. Ba ka CAG, ha ka jingwad ka jong ka, ka la ong lai tylli ki ka ai ka report ha ka District Council ban pyni ba ka don ka bamsap bambong kaba shyrkhei hapoh District Council. Kaba nyngkong ka report, ki MDC kim lah ban ai jubab ïa kita ki phew phew lak ba la ai sha ki paidbah. Kim lah ban ai jingkheiñ. Bad ba kim lah ban ai jingkheiñ, ka mut ngi sngewthuh, mo, ba kim lah ban ai jingkheiñ ngi sngewthuh shano ka la leit ka pisa. Bad kaba ar ka report paidbah, ka report kaba ar, ka jingthep kam be-aiñ. Ba ka CAG ka ong ki donkam ban weng noh mardor ïa kita ki 82, 83 ngut ba la thep be-aiñ hapoh District Council. Paidbah, haduh mynta ne ka District Council kam don ka recruitment policy, kam don ka policy thung kam thung jam. La shu thung katba mon, la shu thung be-aiñ. Da long MDC ma nga, nga shu thep ïa ka lok, ïa ki khun ki kti, paralok ki nongkyrshan katba ithuh, thep be-aiñ katba mon paidbah. Kata ka District Council. Bad kaba lai, ka pisa ka la mih na District Council ki phew phew klur ban shna ïa ki building jong District Council, bad kawei pat ban shna ïa kawei ka resort jong District Council kaba don hangtei hapoh Mawlai, jingkieng ka long lane lynti rim kaba ngi tip paidbah. Nga la leit te la jong khmat paidbah ban peit hadien ba ka la mih shibun ki RTI, ki report, hadien ba ka bamsap, hadien ba ka jingtei ïa kata ka resort. Nga la leit peit paidbah la jong khmat. Bad kaba pynlyngngoh shai nga paidbah ba nga la poi ïa ka jaka ban peit. Ka pisa kaba dei phew klur, dei phew klur. Haba peit pat ka jingtei, ym ïahap. Bad ym dei tang kata, ym pat dep, bad ym dei kop dep hi ruh kata ka jingtei. Kata dei ka bamsap bambong kaba don hapoh District Council. Bad ngi skhem paidbah, phi la shai, phi la shai. Kaei ka nongrim ïa ngi, bad kaei kaba ngi wan khmat jong phi, bad kaei kaba phi dei phi donkam ban sngewthuh haba phi jied ïa kita ki MDC ha kane ka kynti kaba mynta. Bad nga marktien paidbah, nga marktien ba phin ai ka jingshan kaba radbah sa shisien pat ïa ka Voice of the People Party. Bad ryngkat lem bad phi paidbah, ngi kum ka party ngim long ei. Ngim long ei. Ha kine ki sngi paidbah, o baroh baroh ki political party ba la kyntien ïa ka VPP. Phin sngap kat uba don, u shu sangeh beit ïa ka VPP. U shu sangeh beit ïa u President Rangbah jong ngi. Balei? Namar ki la tieng ïa ka VPP. Bad haba ki tieng ïa ka VPP, wat nym sngewbha bakla ïa ka, ba ki tieng Bah Ardent, o ba ki tieng Dr. Ricky, o ba ki tieng ïa u Bah Bright lane ki nongïalam jong ka VPP, em. Paidbah, balei baroh ki political party ki tieng ïa u Prah mynta? Ki tieng namar ki tieng ïa phi paidbah. Namar phi phi don ha syndah syndah bad ka Voice of the People Party. Ki tieng ïa phi. Namar ka VPP, kumba nga la ong, ka VPP kam wan sha phi ban kheiñ phi, kam wan sha phi ban shu thied noh ban pynjynjar ïa phi. Paidbah, kam kheiñ ïa phi kum ki ñiut ki ñiar, kum ki mar ki mata. Kata Kata ka VPP. Haba ka wan sha phi paidbah ka ong ka VPP, ym don dor ba lah ban thied ïa ka shi vote ka jong phi. Ka long haduh kata ka dor. Wat ong ka shi vote ka jong phi kam shym dor, kam don dor, kam don dor ba lah ban buh lane ban khlieh ïa ka shi vote ka jong phi, ïa ka shi vote ka jong phi. Balei? Namar nga leh ban ong naduh ba sdang ba ka shi vote ka jong phi paidbah kynmaw, kan rai ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki jong phi. Hato don dor? Don dor, mo? Lada don ba wan ban pah ïa ki khun jong phi, ban thied ïa ki khun jong phi, ïa u khun jong phi, ban rah kane ka mon, ki lah ban pynïap kane, ki lah ban die ka mon. Sa leh ka. Ym don, lada u pan ki klur, ym don ka kmie kpa ban leh kumta. Paidbah. Bad namar kata nga ong ka shi vote ka jong phi paidbah, ym don klur, ym don lak, ym don hajar ba lah ban thied ïa ka shi vote ka jong phi. Bad lada phi la die paidbah, nga ong. Nga ong, la die, dei tang ïa la die. La die ïa ka lawei jong ki khun ki kti jong phi, bad phin jynda ym tang ïa la die. Hynrei ïa ki khun ki kti bad ïa ka lawei jong ki paidbah. Ka VPP kam wan na kata ka lynti. Ka wan na ka lynti kaba beit, kaba shai. Ngi wan bad jong phi paidbah ban hikai. Ngi wan bad jong phi paidbah ban kdew ka lynti, bad kaba kham kongsan ka long ba haba ngi wan bad jong phi paidbah, ngi pynkup bor ïa phi. Namar ngim dei ban klet. Kane ka dei ka synshar paidbah. Ha ka synshar paidbah, u paidbah u dei uba ha khlieh duh, bad u paidbah u dei uba don bor. Ym dei u chief minister, ym dei ki minister, ym dei ki MLA paidbah. Kito ki dei tang ki shakri jong phi. Nga ruh kum u MLA jong ka Mawlai paidbah, nga dei tang u shakri jong ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawlai constituency. Ngam dei uta ba ngan long kynrad halor jong ki. Dei paidbah lada ki bakla ban jied, paidbah lada ki bakla ban jied, uta uba dei ban long shakri un long kynrad halor jong nga. Ba dei kata paidbah kaba pynlong ïa ka jylla ka jong nga jong phi ban long kumne kumba ka long mynta. Bad paidbah nga sngewkwah ban wanrah shuwa ba ngan shong noh ïa kawei kaba long ka jinghikai na ka bynta jong nga jong phi ha man la ki election, dei tang ha kane. Nga ngeit bun na pdeng jong phi la ïohi ba ka don kawei ka ri, ka ri Ukraine, kaba ïaleh thma bad ka ri Russia. Mynta la 3 snem tam, 3 snem tam ka don hapdeng jong ka thma, hapdeng jong ka thma. Bad ngam kwah ban ïakren ïa ka thma, ngan ïakren ïa u president jong ka ri Ukraine, u President Zelensky. Une u President Zelensky, ha ka por ba u jop kum u president jong ka ri Ukraine, ha ka por, ha ka sien kaba nyngkong ruh ba u rung ha ka office treikam ka jong u ban shong ha kata ka shuki kum president jong ka ri Ukraine, u la khot ïa kita ki para myntri ka jong u baroh ha ka kamra treikam ka jong u. Bad ynda ki la rung, u la ong kumne, u ong, ngam kwah ba phin buh ïa ka dur ka jong nga ha ki kamra treikam ki jong phi. Ka president mo. Dei, ngi peit shane ka u Prime Minister Modi, kat shaba leit ka dur jong Modi, peit hapoh petrol pump ne, peit hapoh certificate ne, peit hapoh kynroh ne. Tang Modi, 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 dei ne. Haduh ba ong ba la pynbud sa u Chief Minister jong ngi. Kat shaba leit poi sa sdang leit, kat shaba phai sha ngi tang Conrad leit. Dei ne. Eh? Kita ki chief politicians, nga ïohi ki kum ki chief politicians. Hynrei ngi donkam ïa u statesman ba ong naduh ba sdang. Statesman kum u Zelensky, president jong Ukraine, ba ong ba ngam kwah, ngam kwah, wat ju buh ïa ka dur ka jong nga ha ki kamra treikam ki jong phi kum ki myntri ki jong u. Mo, ki myntri. U ong ngam kwah. Hynrei u ong leh kane. U ong ha jaka ba phin buh ïa ka dur ka jong nga, u ong buh ïa ka dur jong ki khun ki jong phi. Buh ïa ka dur jong ki khun. Balei? Ka don ka daw ba lei phah buh. Ym dei buh phah buh kai kumto. U ong buh ïa ka dur jong ki khun jong phi. Balei? Namar u ong kato ka shuki, ka shuki kaba phi bat, ka shuki kaba phi shong kum ki myntri jong ka sorkar Ukraine, ka dei ka shuki kaba don bor, ka dei ka shuki kaba don bor. Bad na ka shuki jong phi kin mih shibun ki kam, kin mih shibun ki aiñ, kin mih shibun ki policy. Bad da kaba phi buh ïa ka dur jong ki khun jong phi, kan pynkynmaw ïa phi ba phin ym leh kano kano ka kam, phin ym pynmih kano kano ka aiñ, phin ym pynmih kano kano ka policy treikam kaban pynïap bad kaban ktah ïa ki khun ki jong phi. Bad ha kajuh ka rukom paidbah, nga ong bad jong phi ne bun kumta, kynmaw. Mo, ha ka 20 tarik ngin ïa mih ryntih, ngin ïa wer ruh ïa ki paralok, ki paramarjan, ki bahaïing ki jong ngi. Bad ong ïa phi, ngin ym donkam ban pynsep ei ïa ka shi vote ka jong ngi. Ka shi vote ka jong ngi kaba don bor, ba ka don ïa ka dor kaba ym don mano mano ba lah ban thied. Balei ngin pynsep ei ïa ka shi vote ka jong ngi? Ïa ngin ïaleh, ngin saiñdur ïa ka District Council ha kane ka kynti kaba mynta. Ngin ïa wer lang ïa baroh. Bad hynrei shuwa ba phin leit ha ka 20 tarik paidbah, nga ong ïa phi, ha ka 20 tarik mynmiet, ha ka 20 tarik mynmiet, leh ïa kawei. Mo? Hadien ba ki khun kiba dang rit ki jong phi ki la thiah. Hadien ba ki khun ksiew ki jong phi kiba dang rit ki la thiah. Hadien ba ki para ki pyrsa ki jong phi kiba dang rit ki la thiah. Nga ong khie seh, leit peit ïa ka dur khmat ka jong phi. Mo? Nga kum u kpa ruh nga ïoh ki khun. O, ba ki ïoh thiah ki khun, ba peit ki dur khmat jong ki, katno ka jingim myllung, katno ka jingim ïeit. Dei ne em dei? Ha? Bad ong wat ju klet ïa ka dur khmat ka jong ki. Bad lada phi leh kata paidbah, nga tip skhem ha ka 20 tarik, ha ka 20 tarik, ine i kti dew jong phi iba don bor. Ine i kti dew jong phi iba don bor. Oh. Ba kane ka kti dew jong phi kan ym leit ban ïong sha ki gudam kiba don ka kot ne, ka bom ne, kaba don, kan ym leit sha kita. Te nga thikna paidbah, ine i kti dew jong phi leit ban ïong beit thik tang ïa ki gudam kiba don ïa ka shap jong ka Voice of the People Party, kaba dei u Prah. Mo, ngin shon ïa ka shap ha ka dur ka jong u Prah. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un kyrkhu lang ïa nga bad phi. Bad shuwa ban ïa pra na kane ka jingïalang, paidbah, nga ïa kum ki jingïalang, kawei ka jingïalang sha kawei pat jong ka VPP, ngi pynïaid daw ïa u Prah, paidbah. Namar balei? Namar ka thong ka jong ngi nangne shakhmat, paidbah, ngin pynpur ïa u Prah ha man la ki jaka, ha man la ki shnong, haduh u Prah un synshar ha kane ka jylla ka jong nga bad jong phi. Bad ngin pynïaid daw nangne na ka shnong ka jong phi ha kane ka janmiet kaba mynta. Ngin pynïaid daw ïa u Prah ha kane ka shnong, ha kane ka constituency, bad ha kane ka ri kaba ïeit ka jong nga bad jong phi. Nga ïa paidbah, ale ngin ïeng lang, ale ngin ïeng lang. Nga ïa skhem baroh kine kita kiba sngewthuh, kiba sngewthuh. Wan kham shakhmat kein. Wan noh kham shakhmat. Ale. Ale, wan kham sniew. Wan kham sniew. Wan kham sniew. Kynmaw paidbah, ngi dei jingthaw kiba kyrpang ki jong U Blei. Ngi ym dei ban klet, mo? Ngi dei jingthaw kiba kyrpang. U Blei u ai ngi ka shkor ba ngin sngap bad ba ngin sngew. Dei ne em dei? U Blei u ai ngi ka khmat ba ngin leh kumno, ba ngin peit bad ba ngin khmih. Bad nalor kata paidbah, U Blei u la ai ngi ka bor ka dieng ba ngin pynshong nongrim ïa kaei kaei kaba ngi leh. Bad ngi skhem paidbah, ngi don ïa ka kyrdan kynmaw, mo? U Blei u la buh ïa ngi ka kyrdan, U Blei u la pynshong hapoh jong U Blei. Hato ngin pyndonkam noh ïa ka kyrdan U Blei u la ai ïa nga bad ïa phi? Ngin pynshong nongrim paidbah. Shuwa ban ai ïa ka vote kaba kordor ka jong nga bad jong phi, ngin ïa pyrta lai sien lai wat. Lai sien lai wat. Ngin ïa pyrta eh da ïa u Prah ha kane ka janmiet, ha kane ka jaka. Nga ïa, da don ki paralok ki jong ngi ba dang tei, ba dang tei ruh, ba kwah ba wan lang sha ngi. Ngin ïa pyrta dang lai sien lai wat da ka sur kaba jam. Oh. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Shisien mo. Lada u Prah u la shong hapoh dohnud mynsiem jong phi, ngin pyrta ruh naduh ka dohnud ka mynsiem mo. Ha kane shnong baroh kawei kan ïohsngew u Prah mynta u beh. Mo, u Prah mynta u beh hapoh kane shnong jong phi bad kane constituency jong phi. Lai sien lai wat shisien pat da ka sur kaba jam. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un kyrkhu ïa ngi. Khublei shibun, Bah Bright. Kumno hikai uba tbit la ai ka jinghikai kaba biang bha na ka bynta jong ngi ki paidbah ba ïa sngap ïa ka sur jong phi. Nga ïohi ba ym don ba khih shi shatai ruh ïa ka jingkren jong phi. Khublei shibun eh. Ngan ym pynjrong namar ba ïoh nga batai sha ba lait pynban. Ngim shu ïa pynkut noh. Ka jingkren ruh nga i ba ki leh kren ban pai ïa beh ïa ka sngi ruh ki beh ïa ka sngi phim lap. Te ka lap hi ka jingduk. Te ki la ïa shitom katto ha ka jingkren ruh. Khublei shibun eh. Nga ai khublei ïa ka Voice of the People Party. Ïa i Bah Bright, ïa la ai ka jingkren ba sngewtynnat. Ïa u candidate, bad ïa kito ki nongkren baroh, ïa kiba la ai jingkren ha kane ka sngi. Ai khublei ïa phi baroh, ïa ki paidbah, ïa kiba la don hangne, kiba na poh shnong bad namar khap shnong. Phi la ïa shah shitom katne, phi la ïa la ki kam ki duk ki jong phi, bad phi la ïa shah ïa ka kiad ruh. Te khublei shibun eh. Te kynmaw ha ka 20 tarik ban ïaleit sha ka jaka pynjot ka jong phi, ban ai ïa ka vote ka jong phi kaba kordor eh, kum phi ïohsngew na ka jingkren jong Bah Bright ïa kano kano ka symbol kaba phi sngew dei ban ai. Te tang kine ka meeting jong ngi ka la wai.